Jai, me tang shu hala. Ha ka film ka Sosat ka Jingim te phi ong ma phi dei ba thoh bad ma phi ba direct hi. Te nga kwah ken ban ïohsngew ïa ka kyntien ka dialogue na kane ka film Sosat ka Jingim. Kiba long, ki don ba long comedy ruh. Te phin ïohsngew ken ha ngi mo. Tang khyndiat. Ban ïohsngew tang. Kaba long comedy, kaba kren Madiang. Namar ngam da lah bha phi kato ka kyntien ba kren Madiang kyntien shnong. Hynrei u ong ba ka jingrit kum seiar nga ñiah ki snep kwai pha jia. Ni ka lieh ti u officer i te mo. Ni u kyrha la yung. La katba donkam emergency i ai. Plie nga la wan shano long. Shu wan thot kynthei kumno. Ha ka jaka ban burom ïa ki kynthei kum ki rang kan ïeh kari. Pynban phi dang kwah ban shim kabu. Kum kita ki kyntien. Te sa kawei pat u ong ba mynta u snem 2023 long sar ka duty jong ngi ka pulit ban shu wad kynthei bad kumno. Eh sar, long ka duty u pulit hano ïa u. 2023 mynta long shu ïa shang thot kynthei bad kumno. Me dei ma kren ngam ta sala. Ani. Ba bun mo. Ki bynta ba kum la pyni hapoh trailer ba u shah thap, shah dom, shah ïoh pi kumto mo. Te ba bun. Te ki kyntien kiba kit jingmut pat ha kane ka film. Ki don bun kumba u kren u Tyngshop ïa ka Puron mo. Ka kyntien kaba ong wat tep ïa lade katba ka mynsiem jong phi ka dang im. Wat tep ïa lade katba ka mynsiem jong phi ka dang im. Katba dang don ka mynsiem ha ka doh ngam lah ban tep ïa lade. Te kine ki dei kyntien kiba don jingmut. Nangta sa kumwei kaba la dep pyllait hapoh trailer hi ba u ong biang u Tyngshop ïa ka Puron. Shu long ba nga ïeit ïa phi hynrei da u kuli nga la pynbam na ka shyntur ka jong phi. Te kane ka Puron ka pynphai ha u. Ka ong ba ai ba ngan mut ïa uta u kuli. Hynrei ki paidbah kin bishar ïa uta u kuli u long ba bang ne ba kthang. Shu long ba nga ïeit ïa phi hynrei da u kuli nga la pynbam na ka shyntur ka jong phi. Hapdeng ka jong nga ki la lem lut baroh. Kwah khot snep ïa ki. Ah! Te ïa ka jingmut ngam lah ban batai, ynda phi la peit ïa ka film phin sa sngewthuh. Khublei shibun.